baka dekat ke banyo pet biang hni wonra biang yu blei badu blei ulai lam yanga ken haswa jong phi ya ka ban pensa ya ki ban na phi ha ka khandau bat ya ka ban pen im ya phi da ka jing plat im bakrau to kidan artli hni mo ka wei ban pensa im dada katakan im sniu ka donru haba ka bam ka dot hai ka biang na ka benta jongki ka beningkong ka baar pat de ban pen im da ka jing plat im ka bakrau ka ni ka jing plat im ka bakrau kan kentup ya ka jing wanra ya ki syakari Egypt ka ba long pa kari ka pahu na ka tu ka jing kerku kita kinyo ligisnem ka baar pat de ka jing plat im ka bakrau hato hangni kan kentup mo ya ka jing plat na ka khuslai ka ba laban ya kiru hakan ka jing tenghu bat ujusap kan hato kanum kentup situ syata rai Kari kan kian bakra wain ka asal ka hajar kan. Jumlah haji kan. maka jing plat im bakrau ada mio ya ka jing isnei te na kan long ka bakrau kan ka jing plat im hni mdei tana marba kinyo lat im tana kanika jing yap tangan na kadam sniu handai ka jing plat im ru na ka jing penihar kaput namar ka jing tengku na ka jing le ka jong kihi kini kila de ban Mat ka jing hi bakra na. Kemudian lada ong tang yang plat im nak kan mo ka dei tang kabam. Nadai ka tu ka lor kabam yo ro yo ka jing sup ka jing map kan. kan Jing map mat ka nang kraw ka. Kraw. Ka jing map ka ku wei ka ba. Man ra ya ka jing teli para ba. Ka penung kraw sing dei joki kan. ta kan nyong sumut dor te balda hakayeng jong Jacob yang kupa jong u ba ye u la khen yak no te menta banya syam ye u kam dei ka jing le jong ki ka dei ka jing le ka jong ble te banya syam biang sa sisin pat ye u tab la khen yak ulong u ba em biang hai ki ka dei ka jing plat yang u khraw ni ni nak ta kaliang kan kamerap ini tengin jam show kadkhot ka bafra menta ti om shimlong maphi bala pha yang asli henry ublei ken bad ula pelong yang akum ukpa yu pharo bad utrai halor ke yinjung u baro bad unong sensyar hakari Egypt baro kawe kani hangni kadkhot bafra keren ni kajing ainam yu utrai bakumnu ya uta ubala dei banyam uta bala syadi marau bahang ni hapor Egypt umat ka jing le bah ka jong blei bah ka jing dei but pharo ulalong kum ukpa ha ka jing dei ka yeng kasem ka jong pharo ulalong kum utrai jong ka yeng bah ka jing dei but kari Egypt kari nong wei ulong unong sensyar laban mu dore kata kalau baro skat tu bangi pulih kita kila nong ki bisa kemat haswa bangin poi gini kana ke jong Joseph ke jong Jacob ni i na du kita kipor ke jong Abraham ru bakari Egypt la long pakari ka bakrup te ki kari jong jikru ban poi perkhat pa ka bakum kata kari kan ai jaka yauni ubaya yuer kan bahaka por ka jong u Joseph la long tang umrau tendrei ban ra kat chakani ka kerdan ka u Joseph u yu i baka dei tang ka bor blei ka de jing phla ba long ka jing phla ngani ngila long kum kenja testimony sya phang jong ublei ha khamal la ki jong kinmen ka long ka bakrau kani kan ban ong bo khpa bo ublei ula pelong yu ukum ukpa yu pharu kala krau than ka ta de anta hakayeng kesem bu long utra bu pharu shania yu bu long halot ki ki bar hakayeng kesem sakari ka tu ka jing pun ko burom ka jong pharu kala krau kani ka jing le ka jong ublei kalong ka bom don kenti ni ka ban batai tilada u Joseph umat hadu kat ni ka jing le bah ka jong ublei hato ita iban su wo down no ta ka jing le jong hinmen ki dia marau kan syong ni asai ka asting than em larit than kalau nomor mo u yo amat ya ka jing im nomor ka jing le ka jong ublei tangi jam su ka dekhot ka bakhandai
tu pen kloi no bat tu khilik kiu sho khwa jonga tu ye thu ru a u kumni u ong khun jong me u Joseph u blei u lapun long yanga u try halor kari Egypt borok away tu wan hierno shanga tu wat pen slam to shomo kani ka bakhandai kawan biang ha kasur kum nong sensyar ban batha iki ban kiu na kari Egypt syakari kanan takum bangila ikaran tikil nong ki syakman ke Egypt kolong syatrai ke Israel kolong shalor ni kan kanan kolong shalor te ban kiu syatai bat ban yathu hau Joseph ban yathu hau lo jong kupa Jacob nong hau Jacob te long kini ki kentin tikilong kim kitin jing batha am kum nong sensyar tengi hadu hang ni na lord bu ai bu rom yu blei ndre hela ki jong hinmen usim ya kabenta ka ikhtiar kum khadi ban long namar kini ti kidan haphi hapdeng jong jing sir ya te ding la poi ka ni jing batha habo kwa pat pen ithu shlo jong khupa ubu dihti kentien ublei ulapun long yanga utrai halor kari Egypt barakawi hangte haneng habu aina mi ublei wang bai bo ublei pono inga unong sensyar ki Egypt hangni pada utrai halor kari Egypt barakawi kala khrau ni ka tun jong ka language kala nang peren na unong sensyar mentas nang try sendan kala nang klang he nang yar la nang scam le ta kai long ka jing long trai hangni ha pasong thu te lada u Joseph ura long utrai halor ka yin jong pharo ta ka imply am kamun ia bulong try ke Egypt no pharo ulong suim jong kri Egypt Henry u Joseph simpendong ya kata bulong hapo jong pharo tang hakabor sensyar Henry ni ong bai bulong u try ke Egypt te ka jing wan ra ka ni jing long try jong kri Egypt ro ko wei ka emir bat ka bor jong u haka bu besaru ikinang wei ki bam syaka di Egypt ta ka emir syata kan te ka jing kerpat ka jong u Joseph ila ujong khpa kalong ba unwan hierno sya kari Egypt namar kidang sa kita kisan senam ki ulak dona sedang ta ka dekhot ka basi phau men yo syong ha kari Goshen bat men yo long hajan jonga mame bat ki khun jong me bat ki khun jong me bat ki ken hun jong me bat ki masi jong me bat baro kat ba Medan kala khrau kaniru ban wan lam ban ai ha kari Goshen to namar bai ya panan kam kari Egypt kari Goshen ginum dei ban ong bakini kilong leki jong kili ka Goshen ni kilong tang ka wei ka benta hapo jong ka di Egypt ti ka jingbu hang ni hari Goshen kalong bai hajan bat ka jakasyong jong ni ka bursun syari efek kum kani ka jingbu kantin ni kan men yo long hajan jonga ta kata ka syaya baka Goshen kam sim jengai hajan ti habadon ha kari Egypt ka jing besar kam de ka sakut tang hukpa bat kini ki hinmen handi ka kadir dia baro kat ki badon ha yin kasam kan jingli jong kin thup gini jingli to ka khot ka bakhat wei bat hangta ngan besayemi na bakan nem sniu kadang sasan snem ba yo lap ka jing kerdu yemi ba ya ka ying jong mi ba ya baro kat ba medan ka syai ni ka khot ka ba ka basi pho ni ro ka mon ka bakhat wei ba ka jing besa layo ya ka kantin na uni uba sensyar kan bolong try ta kamut ka scam kan namar ki sans nem ki dang don temut ha ki sans nem ki wan wat khuslai wan be cheni to ka khot ka bakhat ar badak mi ki khmat jong phi ki yo i bat ki khmat upara jonga u Benjamin ba ka shintur jonga hi kalong ka bakran hapi mut munu basaki makidan ni tang siparata ya Kita nong tre je ba ro khat la mi no kamran mo la ong no sedang tementa ya kra direct sipara awal ma para wala sadi bat mantau keren bat ko para badarnya ka jeng ya authority na ka ikhtiar khati ha ya kiri nong wei mo tu ong di try ta sakini long kisaki menta ka dingi jing keren
Te kaban up iki menta kalong bet ba ke kubur jing penim na. Ngasim tamo ke kubur jing penim halo jing nong rimba. Haba kila nyap yap ya u menta kiam ya u ba im. Te ringkat bakata ku pau ngai. To ka jing pha ka jong Joseph ka sya tu nei. Ke ba baro kita ginmen bat u Benjamin kisaki ya kata.